Sa shisien pat nakaliang jonga Good News TV ni ai U Blei yapi baro ki bapet ya ga program ga jongi haga step haga kyrteng ga jong try but nong penim jongi U Khrist ni ai ngo U Blei lam yangi but U Blei don kat lem bat ngi lingba jong ga miet baro ko wei but ula penyo pat yangi ga step haga ba kumni ngin yo ya ka ban ke na lagi jongi jingthia ke jongi bada bangin ya lingba ya ga sngi to ai bangin yat hapok ke jingalam ke jong U Blei nakaliang jong Good News TV ni ben pau ya ke jing sngongo ya pi baro ki parlok ki baju kershan lem ya ke Good News TV lingba ki jing duai ki jong pi but hakini ke por hashwa ya ke bangin yat lingba ya ke ni sngi tungini puson lyngkot nagani Ka Ktien ke jong U Blei but kapang ya kaba ngile ya pet nadu kini ki kindiat sngi ki beralej kalong shapang ka jingalam ka jong U Blei lani God's guidance but kumta ka jingpuson hakini ka step halo jong ni ka pang kalong ya ka bangila mynsiem na ka gospel ka jong Ioannis ka linong ka bakat rio but ka record ka bakat lai ki Kane ki ba ong kumni Ioannis kat rio kat lai Henry onda ulawan mau mynsiem ka jing shisha ken unyalam ya pi sha ka jing shisha baro namar unam kren naladi Henry ya ki ru kat ba unyo sngo kren bat ben pau hapi ya ki ru ki ban sawand bat ka benta ya ka bang kwa bangine pusan lyngkot kalong tang ka tu ka benta ka ba shakmat jong kini ka khot ka bakhat lai ka gospel ka jong Ioannis ka linong ka bakhat riu ki Kane ki ba ong kum ni Henry andaw la wan mau mynsiem ka jing shisha ken unyalam ya phi sha ka jing shisha baro layat ho ya ka ta ka yeng mani ka ba ki ai kyrteng ka Saint Nicholas ka ba don hapo Galway ha Ireland kadon haka ya ki jinget ho ki ba pla but ki ba sngotanat hadu kini giski kadai ka wei na ki yeng mani ki ba rim tam hakari Ireland but kini ka yeng mani kala ai ya ka jing kdolenti but ya ka jing pen ilenti ya ki ba bon nado ki por ki ba minshwa layat ho ba utawa jong kini ka yeng mani udon hajrong lum bat ulong ubajrong bah bat layat ru lingba ki khana pateng pakit bagi kapten lani kita ki nongnya ya ki jahat ki bahe ki bahaba ki laja lenti hap deng jong ke duriau ki jiat hu badai haba ki pet shau tawa jong ke yeng mani uba ki la ban yo I wat na sejngai ulalong kum ke jingalam lenti ya ki bakila ban poi sharing ko but kala judon ka jing pla ka jing et hu jong kita ki nongnya ya kita ki ling leni kita ki jahat ke he ha kita ki por ba hapdeng jong ka jing ja lenti jong ki hapdeng jong ka duriau haba kim tip shanu kin let but kim yo I shanu ka ringko ka don Henry dei haba ki yo I yaw ni utawa jong ka yeng mani kala long kum ka jing alam lenti ya ki bakila ban poi bet shakaring ko nadu kispa snem ke minshwa kani ka yeng mani kalalong ka jing kdolenti e ke babon kamtam kinongnya jhat leni kinongnya lieng kita ki sela kamtam haba kimtip shanu kinyat bat haba ki jat lenti hapdeng jong keduriau ki parbanget bait ni baro ru ni don kam yaw nong yalam lenti haga jingyat lenti jongi haga ni ka perthai but aga jingat lenti jongi hap deng jong ni ka perthai riklau ni don kam yaw nong yalam lenti but U Jisu haba udon haga ka kamra ka bahaneng ula ong but ula yathu shai kedar halagi jong ki senran ki jong u bahaba un selekno naga ni ka perthai mynsiem bakut unlong ma unong yalam lenti yaki hake kaba ki dei banle bat unlong ma unong yalam lenti shano baki dei banle
U Jisu ang haga gospel ka jong Ioannis ka nang kabakat riyo ka kabakat lai. Onda ulawan mau mynsiem ka jing shisha ken. Unya lam yepi siya ka jing shisha baro. Kibabun nangi ngila ban sya ya lam bakla. Lani ngila ya kaban ya bakla. Haga jingim ka jongi. Haba ngi snap bat ngi pensya skor ya ki sur ki baran saudong jongi. Kibabun na nga bat nangi ngila ban sya ya lam bakla. Haki ki baran saudong jongi. Henry Ka Ktien ka jong Blei ka kular yangi. Bau mynsiem ba kuot u jong Blei. U don bat ngi. Bat unya lam yagi. Bat unya rap yagi. Haka jingat lenti jongi haka sla jongi ka kendo. Bat unlong ma unong yalam lenti ya ka jingim ka jonga bat jong pi. Habangin yat haka ni ka sngi. Kabangim tip ka lenti yat ka ba kumno ka bangi de ban yat. Ngim tip ki sngi ka ba kumno ngi de ban yat. Unong tho ya ka kitab ki proverb haka lanong ka ba arpnyo ka khot ka ba ningkong. Uya thu shay ya kata. Bangingim tip ka igabanja haga shikilimat jong ka jingim jongi. Uong haga ni ka kitab ki proverb wat pin sarong syapang yaladi lani wat pin sarong yaladi syapang kabala shay. Naba mimtip ka igabanja yami haga bala shibit. Ki para bagait ba iyed. Ngimtip ka igabanja haga jingat lenti ka jongi. Watang haga shikilimat jong ka jingat lenti ka jongi. Henry ka babayangi kalong bangin syanya haga jingalam ka jong Blei. Uban ya lam lenti yangi. Bat uban penpay yangi siya ka jaka ka baday ka lenti ka baday. Bat banginom ja lenti haga ni ka pertay riklaw ha ka bangingi de banyat lingba. Ngidon yo mynsiem bakut. Ubaw Jisu ula kular ba anda haba wanu mynsiem bakut unya lam yangi unlong ma unong ya lam lenti unlong ma guide. Uban ayangi ya ka guidance ya ka jingalam. Bat uban ya lam yangi siya ka jing shisha baro banginom ja lenti haga ni ka perthai sngi ka bangingi di banyat lingba. Do Blei Un kurku yangi lingba ini jingpuson iba lyngkot na ka ni ka ktien ka jong Blei. Ay ka no ka bor yangi maha bangin yat lingba ya ka ni ka sngi ngin yat na ka bangin syanya haga jingalam ka jong Blei. Ka kular ban ya lam yangi lingba mynsiem bakut u jong u ngin pendem haga jing duai. Kajingo bat kajingero ngi ay tang syami au Blei. U Blei ubahalor ki Blei baro. U Blei ubam ju ino bat ubayay don ringkat bat ngi. U Blei ubakularu ban yalam yangi hapdeng jong gani ka pertay riklaw ka bangi di banya lingba. Ngi tip ko kenrat ba iit ba larangi syanya halaga jong ka bor. Larangi syanya halaga jong ka jing syampang. Larang yat halaga jong ka linti ngin sakma bat ngin ja linti. Ngi don kam ko kenrat ba iit ya ka jing alam ka jong me. Bat ngi don kam ya ka jing kedaw linti ka jong me. Bat ngi haingo ya me haga ni ka step. Balingba ka ni ka jingpuson na ka ni ka ktien ka jong me penkan mau yang isya pang mynsiem bakut. Uba me malakular ba uban wand ban ya lam yang isya ka jing shisha baro. Nga kerpat ya me atray. Ba me men pa yo mynsiem jong me. Hangi iwei pe iwei. Bangingin mat ya ka jingalam lenti ka jong me. Habangin yat lingba ya ka ni ka sngi baro ka wei. Syiem yang kumbangin ngilong. Maha pegi pop ikirengkang ki palat ki mabiju syem ka jingim ka jongi. Naba ka kyrteng ka jong U Jisu ngidwai. Amen. Tu Blei Un kurku yangi. Nakabenta ka buram jong u. Amen.